crowd ke jing sosi ke crowd na ke benta ke ke baja mende ke por manyo beje apo ka cloud thang school ka bron ka jing ti do yong ka ba be an ha ka ba kum ba khat riu ngut ke ben sim ke ba kodor kat kum ka kubor ka ba ngayok lum bat kam dei tang khat riu re se kan khambon ru namar ba kat kum ke kubor ke ba ngatip ki don shibon ki ni ki nong ti do yong ki ba leit ya ka ban ti do yong ha ki tu ki jaka bat hadin ke tu jingja ke susi ke jing bathai jong ki tu ki mar ba pun bathai ha ke ni ka par kumta ki men sim ki babun ki bara do ai but nagamta ki bahayang asam jong ki tu ki ba do no ki ba e patwan jong ki the Bible play na ka jing tengen nagamta jong ki ke ba jingja mane the si apo hang school ka bahaba po ka ilaka jong ka sutna ilaka kalong ke ba nyanum sukla namar ba kum ki jingja ki ja ajo pun ki jaka tang ba namar ba lese mran ba pentip tang ba kum ki jingja ki ja te ke ba ja mane kalong ke ba nakalyang ka jonga kalong ka jing kalong ke ba ka jing ti do yong komunitip ka balang bian ka ba persya ya ka an ka bla kendut an ka bla pemi ka NGT au benai April jong senem arjar khatsa ban pensange ya kini kijing ti bian rei kumba nakapor syakpor ngaru melaju ra ikani gamat nadu pokayin rabar thawan pada kiwi jaka ya kani kijing jelai jong kijing ti bian yo do yong hakani kajela kajongi te kandi ka pausai ba ki don ki bor tagalong kini ki try do yong angai harangkat bar ka jing don kti bat ki bor sarkar let's say wat adu ka jing sarkar pedeng yati klam jing salia ya ka an te bat kandi ka jing ja na so ba kalong ka ba khot bat ka ngana ka leng ka janga ngadawa ba menteri bari pay ya kene ka kam mining aga state jongi so ude bat hapan here suki bat kunjuru ki bor kum pollution control board so ka bari pay ban kmi ya kede ke na so hab ban shim daga action apa no ka bateng ya kini bat minister hi ude ban here suki namar kide barok haki baja de hejing tip jumu pat kumta nga kenturu ya ka sarkar pedeng bahkan yo snow kini bakaru na snow kadon pentalang kadika kamram jong karu pan pet bat kini ba kum kini balik kija par ka sarkar jelaru kadika kamram jong ka ban pet dan rai ban su le matla ikni ki kai ke sosi kalong ba isu do kim sim ki kodor te kumta dawa ba mardor ba kinthum da ka kunja ka kunhon ka tokit ya kile bat de ban kem ya kitu ki try jong ki pardo yong bat kumjuru ya kitu ki bat tip ba ka don ka jingti ba ai ndrai ki basu kaptip kamat ane kiba leh makna abaki ya kali kacing TBA bar kacing shalan BA ya uni mar po kendo amar natrai ade kali kai ka baca menta kade ka kamde sho banja nang li shakmat te kumta sechisin da kaliang ka jonga na apo parlimen menta don kade ka session ngan sayir persang bandra ikan kamat ikan kajingja kabalong kai ka sosi ndai tang nagbanta kituki long yang masam ki batu re kalong kai ka sosi nagbanta jongi ki kajala ka jongi but kalong kai ka iru kadak ka shin ka ba umran jing saya ya kaan